Kumba ka jylla Meghalaya ka dang pynkhreh ban pdiang ïa ka 39 National Games ban long ha u snem ban wan 2027, ka Meghalaya Lawn Ball Association ka la lah ba kan pynlong ïa ka First Meghalaya State Championship 2026 kum shi bynta ban jied ïa ki nongïalehkai ki ban ïakhun ha ka lympung ïalehkai bah jong ka ri India. Kane ka lympung ba la pynlong ha Laitumkhrah Assamese School, Shillong, ka la sdang naduh ka 27 tarik u Naitung bad la pynkut ïa ka ha ka 31 tarik u Naitung 2026. Ki la don kumba 80 ngut ki nongïalehkai shynrang bad kynthei kiba la mihkhmat ïa ki 11 tylli ki district jong ka thaiñ Garo, Jaintia bad Khasi Hills kiba ïashim bynta ha kane ka championship. Ki don saw tylli ki kyrdan ïakhun ba kynthup ïa ka singles, pairs, triples bad fours. Na kane ka lympung yn jied 40 ngut ki nongïalehkai kiba kham kynsai sha ka program pynkhreh lane coaching camp. Shuwa ban jied ïa ki nongïalehkai ba pura ban mihkhmat ïa ka jylla ha ka NG ban wan, baroh 40 ngut kin shah pyntbit hapoh ka jingpeit jong u international coach na Malaysia, u Rambeldalan Rice Oxley. Ka lawn bowls ka dei kawei na ki jingïalehkai ba ka sorkar Meghalaya ka khmih lynti ban khur takma ha ka 39 National Games ka ban sa wan. Ïa ki don 11 tylli ki district kiba wan ban ïakhun ïa kane ka championship. Te ki don napoh Garo Hills, nangta napoh Jaintia Hills bad napoh Khasi Hills. Kumba katno ngut trai ki khynnah ba poi ban ïashim bynta? Ki khynnah kiba wan, ba poi ban wan shim bynta ki don kumba 71 ngut. Ïa kane ka First Meghalaya State Lawn Ball Championship ka la sdang naduh 27 tarik u July bad kan kut mynta ka sngi, 31 tarik u July. Te ïa ka jingthmu hi haba ïadei bad kane ka jingpynlong ïa kane ka championship ka long ba ngin jied ïa kine ki players ki ban mihkhmat na bynta ka jylla ha ka National Game ban sa long ha u 2027 hapoh ka jylla Meghalaya. Te khyndiat haba ïadei bad ka jinglehkai jong kane ka lawn ball. Lawn ball ki don saw tylli ki discipline. Na bynta ki senior kiba 25 snem shaneng. Kata ka long ki don ki single, ki ban ïakhun ïa ki single, te nangta ki pair ba lehkai arngut, te nangta triple bad ki fours. Te haba ïadei bad ki kynthei ruh ka long kumjuh. Tang ba ïa ki junior pat kiba 25 snem shapoh kan don tang ki single. Namar kin sa jied 20 ngut ki kynthei bad 20 ngut ki shynrang bad 14 ngut ki kynthei bad 14 ngut ki shynrang kiba 25 snem hapoh. Te ban finalize pat na bynta ban mihkhmat na bynta ka National Games pat kin sa jied hynriew ngut kynthei, hynriew ngut shynrang bad arngut ki kynthei junior bad arngut ki shynrang junior. Championship kin sa jied 40 ngut ïa ki players ki ban ïoh ïa ka coaching bad hadien kata kin sa jied pat hynriew ngut ki kynthei bad hynriew ngut ki shynrang kiba 25 snem shaneng na bynta ban mihkhmat ha ka National Games. Te nangta kin sa jied pat saw ngut, kata ka long arngut ki kynthei arngut shynrang kiba 25 snem shapoh ban mihkhmat na ka jylla ha ka National Games.